Haga jing im ga jangi kum ki briu ngi ju kwa ba ki briu kin buram ya ga jing im ga janga ba ga jang pi ngi ju kwa ba ki briu kin nom le ka ya ga jing im ga janga ba jang pi ngi ju kwa ba ki briu kin nom long ki ba thok ki ba shu ko ga jing im ga janga ba jang pi ngi ju kwa i ki briu ki ba jam not ga jing im ga janga ba jang pi ngi ju kwa i ki briu ki long ki ba la kloi ban yarap ha ba ngi don ha pring jong ga jing pang ga jing stam ga jing im ga janga ba jang pi la da pi kwa kum kita ki briu ha ga jing im ga jang pi ga jing im ga janga ba jang pi ro ka de ban long kum ta Namar ka ktin ga jong blai ko ong no Lucas kala nang ban reu ga khot ga lai phuai ko ong kum ne kumba pi mon ru ba ki briu kin le ya pi to le ma pi ru kum ju yaki kumba pi mon ba ki briu kin le ya pi to le ma pi ru kum ju yaki ong ga ktin ga jong blai la da pi mon ba ki briu kin buram ga jing im ga jong pi la da pi mon ba ki briu kin long ki kin nom le kai ga jing im ga jong pi la da pi mon ba ki briu kin nom thok kin nom shukar ga jing im ga jong pi la da pi mon ba ki briu kin long ki ba jem not ga jing im ga jong pi la da pi long ba pi kwa ba ki briu ki long ki ba la kloi ban yarap ha pi don ha preng jong ga jing pang jing stam ma piru tu le kom ju yaki ong ga kten ga jong blai what you expect tang na ki wei ba ki wei kin le ya pi ya ka ba bha he ma piru pin hap ban le kum ta namar ga kten ga jong blai ken ga kren kum ta teng teng ha ga jing im ga jong ap jong pi kum ki briu ong pi ngi ju kwa bet ya ga e ga ba ki wei kin le bha ya ngi ki wei kin yarap ingi ki wei kin nom thop kin nom shukor ingi ki wei kin buram ingi henra ngi klet pan ban le dalade ya ga tai ki wei de namar kata ba ki weru kim nang ban buram ki weru kim nang ban respect nam ta ka jing im ga jawab jopi lada pi hi pinang pi hi pi show dalade shwan nam ta ki wei ngai skam ba ki weru kin le bat kin bot lada kin yo i pi lada kin lap pi ba ngai skam kan jar o ka jing im jopi lada pi pin sedang ya kata de namar kata ka ksten ga jong blai ro ka hikai ha ka jing im ga jawab jopi lada ngai expect ba ki breu kin le kum ta yangi ma ngi ru ngin le kum ta ken ya ki wei de namar kata what you expect tang na ki wei henre kaban ko kham kong san ni ka long ba ka jing im ka jawab jopi kan le ya kata ka bangi expect na ki wei ngai skam bau train ker khui pi lang ba ni ka kten ga jong blai blai rong yo ko brom amen